kubor nakaslem jong unong san hima. Kawai gadur ke kabala sapriang mendakas ngi hakapon minstep hakirinsan social media. Hakaba uwei uri urang ba uba syong hakmat ula ajingkran badu MLA ka BBP jong ka North Shillong constituency uba Adalbert Nongrum usyong syadian ringkat kiwede ki urang ba. Kani gadur ke bala sapriang kade ka bajrong kumba 10 minit AA kaba uni urang ba ula kren daga jingbitar da kaba ong ikini ki kentien ngimdon jingwet jingthot di uno uriu shimet hapo ka seng Henry ki riu shimet ki thaw ka system ka penlong yangi banbu big question mark. Ula ong biang what is this? Kamut ayu kani ba phinle puli ke ai bangi tho shaka party bangi kwa ban solve ya ka kenrum kenram hoot ke ai ka ba ka party kala rai ladap ngi kloi ban pediang Henry ka party ban sngo tho bakala bakla ban rai ka jing bakla jongki ban rai ngi kloi ban identify but phi bangiru ngi la bakla watla ngim don hak benta ha decision making hadu kata ngila kloi ban pendret uni urang ba ula penkut hakani kadur khi da ka baong biang baro ka bri hanyo trap ki ong ja shanu uba Adalbert haba kani kadur khi ekla saphriang harinsan social media unong lum khubor jung unong san hima ula persyang ban wat jingtep ningkong yu te urang ba uba ajingkran Henry habala persyang ban phone om shamla yo Henry andala persyang biang ka phone la penlip no kumjuru unong lum khubor ula persyang ban phone ni uba Adalbert Nongrum shamla shim ban pentikna namar ma uru udan lang hakati kadur khi Henry habala let wat haying sa hajayau shim ladan watla uti urang ba shim la penpau kerteng ya kanu nu ka seng san perthei haba ubu jingkeli Henry ki khubor ki yathu bakala bandei halor ka jinga pher jingmut halor ka jing ai ticket MDC hakani ka election MDC haka seng VPP namar hakati ka durkhi ladon lang MLA ka VPP na North Shillong constituency ubala penpau hakani ki sngi ka jingbom sngoy hap ya ka jing ai ticket hajayau constituency habala persyang banwat jingtep na kirurang ba ki badan lang hakati ka jingalang kaba kini kirurang ba ki kendu kile thu ba kati ka jinga kendu ka dei hakini ki sngi ha Shillong kile thu ba ki te kirurang ba ki de ki nong tre jong ka seng voice of the people party ki balawan na jantia na West Khas Hills na Jayau na Maulai bat ki we de ki benta kile thu ba kati ka durkhi ka bala saphryang kalong tang ban pin itiak shakipat ba shwa ba ka durkhi ka babun kan mi hakini ki sngi banwan ngingim don ga jing wit jing thut yo no riu shimat hapo ka party and kini ki riu shimat ki thaw ka system kabal pelong yung iban bu big question mark what is this kay kamu na yung gini kay ka mapila puli ya ka ay ka bangi tho sya ka party bangi kwa ban sot di ki kenrum kenram ho ya ka ay ba ka party ka laray ladab ngikloy man pediam Tengay ka party ka ban slow tho bakala garay bag nila ongi ka party ka jing bakla jong pi ban rai ngi kloy ban identify bat pi ba ngiro gila bakla wala himdon menta ka decision making hano ka tangila kloy ban pendret baro ka bring yo trap ki ong ja shano ba Adalbert